Khublei shibun paralok baroh, ha kane ka video ngan wanrah sha phi ïa katto katne ki jingshisha kiba ngi sngewtynnat ban tip. Don ki kynja mynta kiba lah ban thiah beit haduh kumba 3 snem. Ka nitrous oxide gas ka dei ka kynja lyer ba lah ban pynrkhie lada ngi ring mynsiem ïa ka. La tip ïa ka kum ka laughing gas ne ka gas ba pynrkhie. Ki hati ki dei tang ma ki ki mrad ki bym lah ban jom. Ka sim kaba stet tam ban her ka dei ka peregrine falcon. Ka lah ban her haduh kumba 240 miles ha ka 1 kynta. Lada sngap earphone kumba 1 kynta, ka lah ban pynkiew ïa ka jingdon ki bakteria ha ki shkor da kumba 700 shiah. U briew un ym lah ban pynïap ïa lade da kaba sangeh ne pyrshang ban sangeh ban ring mynsiem. Ka Guinness Book of World Records ka dei ka kot ba shah tuh kham bun sien na ki jaka buh kot ne ki library. Ka pyrthei ka dei tang ma ka ka planet ïa kaba ym shym la jer kyrteng hadien kino kino ki blei Greek.